Ya ingo yu blay hagani ka janmet, barakani ka por, ya ka bang yo ya ka ban wanra asapi ya kani ka program, bagani ka long ba jong ka jingruai ka jingro, pakum juru, bat ka ketin ka jong blay. Bat ngangit scam, baka jinggur ku ka jong blay kan long shabaro, kina isim benta, haka ban sngap, ba shashkor, bat ban yarwai ringkaru, lembat ngi, lembah jong kani ka program. Ngai ku blay kerpang ipi baro, kina isim benta, baru blayin kur kuipi, unyalam un betin lenti ipi, balembajung kene ka jingya, lembajung kene ka program ngangit scam. Pinyo manangsan bado try, bat ban yo ru, ban ya manilang yo try, hagi jaka ba per. Bagani ka program ka baningkong, jong kene ka benta ka bangi ai kerjeng, kani ka por jong pi. Tengangit pin yo banile kemen rengkat bangi lembajong kene program kublai shibon sa sisin pat ipdang so bahai pi amen Hakni ka kelemat ngile ye ka bani ro ban manilang utrai but ngaget ba ublen ker kui pi wala kalong kejeng roi ke bathamai le se ke bapem la ban snok tilang re ai ba ka donu jong kejeng mini ba kejeng ro kan long happy but kat banginang roi banginang mani utrai pin snok tilang bat nga pin manilang rekat bat ngi hakni ka kelemat ba ngaget ba ublen ker kui pi. Try long nong ap lang bro nganam kirdu upen tia royanga hajaka plang uyalam
Melong nong ablang brod ujung try. Nginong kerdu kit go try ke babahab lay. Jisu melong nong ya lamu ujung go try. Melong nong pin kia melong nong pelat ujung go Jisu. Mesap span go try. Kijing pang kijing mong ba kijing tan kijing. Jisu ya Aisha me kapuram try. Oh, yang gue imetrai melonong ablang berat babhau juni. I'm done sure ko mamikin go try, but I'm done sure the Lord jumi Jisu. Oh, Jisu melong beli babhau. Oh, melonong ablang berat juni try. Try long nong ablang. Jisu ipidiang yang kecing pin kia kecing itrai. Men pin kia yang itrai bingin yo kia. Men pin trai, men pin ko yang Jisu. Pin kia tibangan yo kia. Benim tibangan yo pen kut tibangan longku
Jesus melong bade ya ro melong bade ya ro oh try melong bade ya ro ngarala kikti oh ngakot ya kerteng Jesus melong bade ya ro melong bade ya ro melong bade ya ro melong bade ya ro ngarala kikti ngakot ya kerteng Jesus melong bade ya ro ngarala kikti ngakot ya kerteng Jesus melong bade ya ro melong blay bade hok bade oi ka jeng ro trai oi khot ik kerteng ka jame kin ki Jesus bade ngai trai Jesus bakor janga melong kin ko pa onong ya rap ujingi men wan ban pin kia kin ko trai men wan ban pelat ya blay Jesus men wan ban penem try men wan ban serious pa ban sat ko ing Jesus oi le broi biam belong bade yero melong bade ya ro melong try melong bade ya ro ngarala kikti ngakot ya kerteng Jesus melong bade ya ro melong bade ya ro melong bade ya ro melong bade ya ro ngarala kikti oh ngakot ya kerteng Jesus melong bade ya ro hallelujah kat bang dang ruai ni ke jing ruai aso ban ong ye phi ki ba pet ye ni program shu khat ke kerteng ke jong Jesus ka ka ba pipidan khat ye ke kerteng ke jong Jesus udan ban pen khia ai phi udan ban pelat ye phi udan ban pen em ye phi ban sop spanye ki jing pang ki jing mong ki jing thang ki jong phi ban sat kho ye phi na ki jing tinget ban ki pop ki jong phi baro shu khat ye ke kerteng ke jong Jesus len ker khui phi amen Haga ni ka por ka bamandang in lay ya ka bangin ya. Pusan kindiat na ka kting ka jong blay. Ngay baro pilayo e ka jingkar ku lamba ka tu ka jingruai ka jingbane wala lang ilong ipore ba kindiat. Te haga ni ka janmit sa sisin pat ngipidang so bahay pi haga bangin ya sa skor na ka kting ka jong blay.
Sikintin na kakting ka jong dry. Laban pen kala. Ya ka jim ka jong pi baro. Bada ka ni ka por. Ka kubor ka banga kwa ban ya benta bat pi ha ka ni ka singi. Ka longkat kum ka kerteng jong ka ni ka program. Ka ni ka por ka jong pi. Ka ni ka por ka jong pi. Te ha ka ni ka por nga kwa ya ka ban pen pai. Na ka Siti ke jong Apostol Paul sikin nong Rom kalau nang kebasan. Ngan puli ka nagadekat ke ban riu kong kumne. Namaru Chris menbangi dang long ke batlot bor. Hamar ke babiang ke ya. Ulayap ya pli na kebenta ke bom riu blay. Kini kalong keketing ke jong blay ke bangi kwa ya ke bangi ya pusan hagani ke janmen. Keketing ke jong blay ke ong. Namaru Chris menbangi dang long ki batlot bor. Menbangi dang long ki batlot bor. Kani ka kintin tlot bor hang ne ka kren sepang. Ubriu ubamla su ban le ai daladihi. Kala ban long hai ke bedai ba ka jing day ka jing im mensim ka jung. Ka lakut kalahat kalenti ban persyang ban imbaha hanre kalong lenoi. Kala ru ban long hai ke bedai bat ka jing yeshem ha ka jing im ka jong pi ha ka pang ka shitom. Lese don na pleng jong pi piong ngala ya lenti lamba ka jing pang ka jing shitom. Ngam don lat sho ngala kut katu ya ka jing ya lenti ha ka ni ka perthai. Na ka daw ba ka jing ban jong ka jing shitom. Lese don na pleng jong pi pila banong kajengduk kalale try kli ha kajengim kajengpi bat pisngo bakat sa bapipai kadontang kajeng sudah tang kajeng kenduk mau siang sudah kat sa bapipai lesi donop deng jong piru hege bedai bat kalong yeng kalong sem kajengpi haba pipet ya ka yeng ka sem kajengpi lesi kalaban long ki kon kajengpi kalaban long ukpa jong kayeng lani ka keme jong kayeng. Haba pi pai so dong pi tang ya ka jengkut lat sudah. Bat pi do ka jengkermen pim tip shu ka kala shai ka jong pi. Hanre hang ning i ba ka ting ka jong blay gong namaru Chris menba bangidang long ki batlot bor. Menba pi don hagata ka benta ka ba pimla ban le esyo. Ngaken mau ya ka jingja ha ka por ka jung Jisu. Ka Bible ge tu kong baladon ka we ka brio. Ka badon ya ka jingpang ba misnam. Lakat arsnem ka jingya lenti ka jengka. Ban ya kun ba ka ne ka jingpang Henry. Hagata ka jingya kun jengka. Kam siem la la shu. Bat kadye ka jengpang kalaman krao ka jim jengka. Kala pelut-lut di kaspa ka pau ka jengka baro. Bada bakado ka sultho. Ka jengarap kam siem la poi syaka. Hagani ka janmet nga kwa ban pen kan mau yupi. Kani ka day ka por. Ya ka ba pin kan mau. Baha ka por ka ba pitlot bor. Haga por ka ba pilakut lat. Haga por ka ba pisung tho ba. Kat siya ba pai. Tang ka jing kendo mau siang sudah. Henry ken mau de hakum gani ka por ba Jisu la yap ya plina ka banda jongpe. Jisu la yap ya plina ka banda ka jongpe. Ngamla ban klet dang hagini ki kendiat sengi. Ngayo ya ka telefon call. Nagawe ka long kame. Kabadon ya ka khon ka jangka badon ka jing shitom. Haka kani ka jing shitom ka day haka benta jong ka snam. Bat ki doktor ki ong hab ban ais nam. Ka jing dunas nam. Ka bajur hado kata-kata. Bat ka don ru ka jing shitom haka benta ki dukot met jong ka basyapo. Tengam da suthu baha lang ba ka phone. Henry kani ka long kame ka ong ngalakut lan.
Ki doktor ki ang haban weng no dukhat met haka met jo kani ka kena ka batang khat lai snem karta. Ka kemi ko angam kwa ka khun ro ko angam kwa hanre pedeng ka jeng pang ka jeng stom ka jeng kot lat kim tip shu ka iba ki deban len. Re kum ka ta ka por nga ai ngu yu blei ngiyo ya ka ban penlong ka jeng yatwai lang. Wat lang ba jong ka telefon ngi yatwai hanre uniu blei ubangi yatwai udan ki skor ban sngap udan ki kmat ya ka ban pet udan ka kti ya ka ban kener. Ngai ngu yu blei ba mene ka singi pada habang ayo ban lej ban jungo i hapo hospital ngayo e ka kubor ka basutnat na ka basutnat tam bar kata ka long bau doktor wong ka ja ka kamba bakasnam ka baduna ha ka met jong ka kena menta kala dapura biang bad uni udukhat met aka met jong ka ubla sniu ublei ula thaut mai biang bar ka basutnat u doktor wong pimnong kamshu bandang sa apo hospital lain no sieng bagata ka long ka kubor ka basutnat kadai ka por ka jong blai kapor ka jong blai ka long kapor ka babiang kam ju slam than ba kam ju der than kapor ka babiang te ha ka ni kapor ka bamantang am tip dan napteng jong pi kat ba pidang sngap yanga lesi don napteng jong pi ki badon ka jing shitom ha ka dukhat met ka jong pi kat sebab pi pai pi shem tangi ka jing kut lat sudah nang no ka jing pin khya kan wan kan mau David ulaya lenti long ba jong kane u David wong ha ka kitab Psalm ka basis pa arpuwe wong a kmit laki kmat kilom nang no ka wan ka jingaram penban ka jingarap ka wan nau tau batau ya ka beneng ba ka kendau ha ka ni ka janmet ka ni ka de ka por ya ka ba pin pai so pidon ka me ka jipin khya bet ki kmat ka jong pi so kan mau ka tu ka kenthe ka ba pang ka jing pang misnam haba ka yo sngo bau jisu wan sajan jong ka yeng sa jong ka kala kut jong mot bat kala ong halade kani ka de ka por ya ka bangan let bangan ni kendu yunong pen khya kani ka de ka por ya ka bangan yo ban let ban kta yo namar ka de ka bri ka bapang kanamla ya ka ban let sa jangai than hanre yu jisu wan hajan jong ka yeng sa jong ka kata kalong ka basutnat kala shim ka rai bat kala let sa kani ka jaka ka bau jisu don maka sutu kani ka de ka por ya ka bakan yo ptiang ya ka ka bakala juk mi lenti bat kani ka jing mi lenti jong ka kan urlong di tang lamba jong jisu kala let na din jong jisu wara pedeng upat ba ubabon ubakentur yu jisu kani kalong kme kala let ya ka ban kata ia kermeng jan ka jong jisu barhaga ta ka por ka baka kata ia kermeng jan jong jisu ka por nau jisu kala mino bakala tuh ya ka met jong ka por jong ka jing pengkia kala tuh ya ka u jisu pai saudang wang wei bala kata ia nga Petras wang ko kenran me ong wei bakta ya me kat me pai lang o bakentur ya me keli manu bakta ya me jisu wang em dan bakta ya nga namar kapor kalamino na nga ko kibri ka jong blay kanungon na plen jong pi pensyem baka ni ka di kapor kaba pen kenere ka ketiga jong pi sa otray nga kwa man kata ya me baka bor ka jong me kan yoban hiara ka jim jonga bat lada pikta yu try da ka jinget ka jing pen khya ka jong try kan doy ka jing pen khya ka jong try kan doy pim dong kam ban kan do ya nga ngam non kam ban bukti ya pi handre la da pinget kani ka de ka por ra ki kti ka jong pi so try on try nget ngan yo pediang ka jing pen khya ka jong me manda kani ka de ka por ka ba biang wat ai ba mano ban pen skap jari pi kan mau arngut ke mala hagalenti ba jong kanong ba Jericho ka Bible ke to ko ang ba kini ke arngut ke le prata ko Jisu konjong David tuisen nga badu Jisu ndaw le kendu yung niu ba mala uong ke ba me kwa nga bangan le yung ngikwa ba nyo
Nado badang kaga kami lakhamala. Kimtip lano kapor bakin yoi. Handrei habakiyos ngaus pangjung Jisu. Kisutho baka minute ka bakin yo kendu yo Jisu. Kata kene kapor bakin laban yo ipat. Ya kaperthai kabashai bat kabadum. Ko gibri ka jomblay. Haganu ka jaka ka bapipidon. Hagani ka por ka bambentang akwa banong ipi. Ubleu iye jabe. Ubleu iye jabe. Bat kani ka por ya ka ba pin hot ya ka kerteng ka jong try. Mono try isin nga. Isin nga try. To play kikmat bakan jaman sim jonga mangan yo iye me. Kani ka por ka jombe. Kani ka por men ba pinang sngap e kani ka kubor hi. Kani hi ka por na ka banta jombe. Kalaban long men step, kalaban long men sngi, kalaban long men mit, kalaban long ha ka jing tia ka bapitia, kalaban long bapidon berkipar lo ka jombe. Ne pidon marway. Hanre ka ne ka por. Men ba pidang long ke batulot bor. Penban hakum kata kaporu Jisu layap ya plenam ta jombe. Kabamot men ba pidang pang pidang shitom. Hagata ka klimat u Jisu wan ban pen kia epi. Men ba pidang long unong pop kani ka klimat ya kabotran wan ban penim yepi. Men ba pilong ke beduk ke bekerdo pilakut kalat ke jombe. Kani ka klimat ya kabotran wan ban le ka kamba na kamenta jombe. Ba piong ngalakut kajingim jonga kalaway ka jonga ka daptang ka badum hanre ka ni ka por ba pinyo iya ka jing shat sngi ka batmai ha ka jingim ka jongpe hatu pinget ka ni ka por ka jing penkia ka por ka jing pelat ka por ka jing penem ka por ka jing lekmen ka por ya ka ba pinrung sya ka jing darengkat ka jongblay kublay sibon ya ka jing shat skor jongpe ka ktian ublain kor khuyupe Bat shim ba kani kapor, kandai ke jumpi, baro dry. Kublesibon. Amen.